Na kabanta banyo ya ki sembah jhur, bat ki kor ki bor bantrai ha ki cika rap jhur rap so, lej bantit ya ki sembah jhur bat ki kor ban penrap, na Stanley Roy Construction kabadan hasenda jong kamadan paham skim nongpo, mar persya ke Bethany Hospital nongpo. Lane pun ha ki nombar pra arsan pranot, iwei arlai hnriu, bat pra nyo kandai saulai, ar sau hnriu. Menta kasngi hadin banakaliang MDC ka mau kerwat uba karna sosyang ulawan ra eka jingkeli haka house haka baydei bat ke NOC jongka hydro project ha umyam nakaliang MDC ka mahoti constituency uba Charles Marngar ulapan pau eka jingbam sngauhun namar banakaliang UCEM ka ke HEDC uklamla ban pensyai bha halor ke NOC jongka hydro project ha umyam nakaliang ba Charles Marngar uloong banakaliang jong UCEM uang habayadei bat kaneka project kala don lupa ka agreement kat ba ke NOC kampadon ba uloong ru banakaliang jong UCEM uklamla pat ban batai syai habayadei bat ka agreement nakaliang ba Charles Marngar uloong banakaliang jong UCEM uang hakabayadei bat kaneka project kala don lupa ka agreement kat ba ke NOC kampadon ba uloong ru banakaliang UCEM uklamla ban batai syai habayadei pat bat kaneka agreement imat kala ban long ba UCEM uklamyo puli benia eka agreement bat ula kerpar yu UCEM bon puli benia eka agreement bat ban pensyai bha halor kane bat hakaju kapor ula buru eka jingkeli ba hakane ka agreement kala don ne em ka jingtho haka baydei ba kijaka ki puta jong kinong rap ki ba shakta haka jingslei ba penlai na umyam khnang ba kinong rap jong ka te ka thain kinyo ikilat jingiram shushu hakane ka singi na kaliang new MDC ka mahoti constituency ulawan ra ru ika phang habaydei ba kinong rap kabala tep kom ka farmer act kabala penbena da presiden kari India Ramnath Kovind nakaliang new MDC ula ai ka jingkhublei congress kharpuri ibadei EM in charge badei pet ya kayo kahat jong ginong rap haka bana kaleng ka jong iru ilamen jur ban simkhia halor kane ban pensuk susu ye kinong rap haka jella kwa ban kerni iknya badei bat ka person ka bawon ra di ba karna sashang MDC jong ka makruan haka badei ba ka NOC jong ka hydro project umya pi badei ba kani nga layo small wa house mau CM uang bakadon ke agreement ke NOC uang bakamdan ke NOC tingam tip akan orkom uang tu tenrai ha bade ke agreement uang bakadon ke agreement tina kata kadau ngalabu ke jengkeli hakani ke agreement kadon ne em kecing ayete bat kinong rap ki jongi ki bron ki disnong sharum apa pelai kadang nomor paling uang ta kombolong mendak senam pi de ki pot lagi senam kila sya penjat nomor ke jengjur pala Islam hakilai sausin bapelai ya kadam kala de ke jengjulor ke kraw bat kelas ke baki pelai ya kadam dile kam dan keno ke jengtip na kalian jong ke MCL bat sudan bok kumala kerna haus dan keno ke jengjang sosi andai pi nganam kren thani tu gi jakarap ki bodna senda ko amian mentau senam da ki spa pot ki spa metar ke kala pois do shalom bat kala penjat sya digni gladon ke jengketa di halor kene ka nongrem nga ju ong kwa ban penpau ni ba ngam datan ka ju so ban ngado ka ta nama pa ngam pat yo kano ka jin pensyai pati kana imat ban ka liam musi amru umpat yo ban pule ban ya ek ni ka agreement di kumta nga shim ni ka bu ban kerpat yo CM lo CM pule ban ya balla da kadon ka agreement ha ga dei bat ki nongrem kini ki jaka puta ga jungi ki sha penjot ha ka ni ka laj nang ni nadam kerpat ben da pej ba ban bishar ban ya nang bagi ni kinong rap kini kinyo kino kini ram doi na kaliang zonga ru kini syai tu IP ba kir masnong ki telefon ban lap ha ban lo mi ndur gidar gidon ki video ki pelasak penjat ha kini ko ti ngan ha kajing sisa na kaliang ka jong CM mula dei ban ai ya ka assurance ba un sim ka sinjam wat ban ye kren ba ka sarkar ru ba ka MECL ka dei ban lai ye te kamdon kum kata tinga kerpat nang ni yo CM un sim kya nalor ke bawla ong mene la ker mene ba kadon ke agreement ke kerpat UCM unsum ha ban simkhia hubde bekane pade nga kwa ban penpau hang ni ke jing songu kram ina kalian jonga ngalawan ra e ka farmers act ke padang sudah ascension dau presiden jongkari India dengan kwa ban penpau ke jing songu ngu ke jing ai kublei congress meri kharpuri bidi EM in charge ha ka bala ai assurance pi na kalian jong i ong ba ka council ru ka don la ka jong ka ak bat manda inang pen krek shat ban pen bahaya ka ni ka ak di kum tang adam tak jing sukmen ka kraw
namar ba kani ka farmers act kepada asan do presiden ni iba kalawai jeng kinong rap kolong ke bedum bat kedon ke jema ke kraw di kinong rap ke jongi di kumta namar ba kedon kani ka la ka jong hapo ke council ke jongi na kerpan i em jongi ban dapat benya ban bishar benya ba bukan don sisa ke jingeta hakaba iwan rak ya kani ka hapo ke floor jong house syab ngin pas ya kan kenang ba kani ka akaban sonra ka bala penkre de em in charge kan long ka akaban ya dasisha ya kinong rap ke jongi hagani ka rikasi jantia ke jongi bala ka jelahi bar koi